tadi kajian ni nilai adat banyak dua ya lebih seperti kejong play yang sungai di baro dan tertentu keput kejong fry kabangan pat keren ni kecil yang mereka hangu tu play bang play utang ke dalam kejong abat mentah karhem pokok jonga dan kita kejing thang dan kami kini kejing thang ngamtit nak pedeng jopi lah jual mana ni kejing thang apa kani ke dalam jopi asyuk kelut bed tang ba kam ing do kun bolong ngoses haba uyu I ya betul kalau nong ga ba ing kalau tuto ba ada pila yo e betul ben ta pin yo snow e bo blue prane pi te la pet pa ju yo te saduai bo blue tang ga dono ke jong pi yang ata la bon po sien u blue ulang tang na ka tang ju yo snow haba blue prane nga te ka jing kai na ta ga ski ka ba ga ba shapi to long ki ba sngap lani ki ba shah shkor amen tolong kiba sngap landi kiba shah shkor te ai ngu yu play ba pi don ringkat ha ga ko kibom don te mata kasi kala do cingkurku nama ba adi kam long ka don kam ha ha ka jinya lenti ke jongi ai ngu yu play na ka benta bedang wantang menta ka sien ru han rai yo ka kubor ka badai biang ba pinlong kiba sngap te shuwa begini poi chắc cái này bên ta này thuộc khả này thì có cái gì thuộc khả ná để ngắm tiếp đặt đến jockey là dựa snow này em như cái này cái gì thuộc khả ná để cầm lấy là đặt là dựa snow ru hành rồi cần đón cái gì cái hello cho cái này cái gì thuộc khả ná thì là đón cái khả ná red cái bây giờ lệ cái gymnastic hapo skum kuba thì cái enjoy ha như của hapo khả ná như duyên lệ cái em thì hôm đấy tầm phật na mình ta được mà đang nghe cái gì, abang ale chilong pendong ale chite hiung cho mình ta được đang nghe cái but enjoy hari yo nghe cái man, thế cái này na cái đang nghe cho mình stick hata hapo skum kuba, tiêu we usamla ubariu spot ha, ule changkai ken, upoi shaka ta kashnong kaba don kita na sipon hai dek na kia le cho mình stick hata hapo skum kuba, but mauru uang kena ngaru ngakwa bele kai lang ba pisia te shane ami nga ba ni join lang te ina kena kilai kemen bahagyo ale ko maya ngaru kikmen kyo ale o kikmen ha kai man le ki bala sorte na de ba kana bala heru kikmen ken ki lakhot te uru ulat le panya domestic lang hata bat kita ikna te hadin ta pat la de ka por ken banya klat no te daupit ka baje ju kalahap hata bos kum keba te wong kena ka baje jonga kalahap am sho anum pat le kren chayeng ya wa choi gani ka baje jonga bat kat u ba yo han ai shikror tingka shikror te ka keba ka ba pon ha kham ta mi ki kna amen kala ni ka ba pon ha te kna ki le sedang banyo wa ing ka baje hata bos kum keba andala wa ing ka baje te kia halau ta kia wa kia halau ta we oh la yo tambah lem yo hok te super kedau la yo la yo tambah lem yo te hadi la khot ken ti ki pa wan do shiyeng taru kwa pala ta ka dia kata ka shikro te kwa pala dia kata ya wan hi kata ka baje te umlap kan nu ru kita ka baje te na let no nama balik lem yo kata ka baje te la shakot tiêu tao wif na let ken hau to samla shisha pen a shisha nga shikrur tingka la dang apnyo e ka baji jong hi tao samla wang ho oi ya me na ma me la wan me mem shimla let kum ba let ki we me dang wan ki ban kli na nga ban me don ru e ka jing thrang ba me yo e ka baji ngan nom a shu tang shikrur na ai arkro la da me yo e ka ni ka baji te udah kuno sedang menikmat tak berbuat tak berhala te bukan yo hak kuno re usu wat tak apa sngap jar uyo sngau ken kapak ite isekan tak te ba yo sngau sngau kata kajing sawa jang tak baji te usngap na jar ken sngap jar wat ken tak baji dah la wat lalam te yo ken yo tak arkro kamu ayu ken kajing itu kana kabamut kajing kordor jong kajing sngap amen
lada pi sngap ya ka sur ka jong ublay ya ka jin ka jong ublay ngan ong ya pi nam yo tang shkor nam yo tang arkror hre yo e ka jing sok ka jing kmen ka ba phim la ban thiet da ka pisa man yo e ka jing kot ka jing khia yo e ka jing em bom ju kot hre ki ba pon bhala da ya phai sha ka jing ka jong ni các tiết cái trong lê cả là kular ban ai cái jing quét cái jing khe cái jing sốc cái jing men là kular ban ai cái jing em băm ju kot hanrai ha badang em ha ni cái pot hay là snom tho ya kata hanrai namar bom sngap hai là sur cái trong lê bon kim long ki bayai ne ru kum ki tu kna ki let no ki do no cái jing kur khu amen kim sama yo ba thaba ki shakri u play ru ki shakri da ka ba kiu kiu kau kau da ka mai da ka ba nya ba kum ta tar tar te long kom ki tu ki kna hi habai ki la shia halla kim yo ai ru e te haba ni shakri u play ni nong knyom ha ka jing ya dan ti ka jong ni ya kum no chu sngap be char chu shakri be kran tai ka be ban kran kam long pop la da ki kran re on dei ban ki kran shabar ka mon ka jong play te ka mon da ka ba phi sngap jar pinyo palat ya ka arkror teman teman tadi ya bebe cakap jin ke jong ublay ini pet benta nak jing ruai sam ke lenong ke basau ko riu ke khat ke ba shipau ayu ke ba lu ko to snap bat to tip bangalong ublay manga an pen kecil yang ngah deng ki jai pen riu an pen kecil yang ngah hak kendau aman các chiến của chồng play con anh bên kinh chiếu ya nga hấp đến kỳ chất bên riêu anh bên kinh chiếu ya nga ha các khẩn đầu tôi ngap bắt tôi tiếp nhị ba rồi nhị snow thọ bằng nhị tiếp bầu play u play bà là kinh chiếu các lúc đấy của chồng u bắt quạt nông snow thọ bạc lai cái này cái way bà là đã ôm đơn và kinh chiếu các lúc đấy của chồng u lada omdan ba mani yo blay kamot ba blay long shu blay kamot kumta kumbangi ni yo I ba don ki ba nget yo blay chu ni ba long blay ba em don ro ki ba nget kamot namar ba kim nget long shu blay kamot namar ba kim kin tiu yo blay long shu ba la kin tiu hare blay chu ni lada phi kin tiu ni phim kim tiu phi mani long hiu blay ba long hiu ba la kin tiu hare la kataru kak jin ke jong ublay kong on pen ken tiu ya nga hap deng ki jai ben riu te la dangi long kita ki kristan ki bas ngap ha ayu kak jin ke jong ublay ke hi kai yang ni na koi ka por bat haba phile ki kampa ki ja ha ka jigim ka jong phi haba ja ki kampa ha ka jigim ka jong phi ki preu ki sedang man yo I ka jing kala ha ka jing im ka jong phi bat ha ba ki yo I la kin tiu yo ka preng ka jong play bat da ka ba phi ya thoru phi flash ki preu ki kam phla ki jong play ka bat la kin tiu bat ni kin tiu yo ka preng ka jong prai man example kumanga katto ka dur khmat jong na ngali ngapai perkhak chu bangan dong long kum niru ki bala yo I te ki long ki nong sakhi ki bom yo I te susah tang bala yo tho khana katno galas ni ka dur khmat jong nga han re ha bang wa e ka khmat ka jong ublay ha ba ublay pen khia e nga ha bang ya tho I pi men tang kan ti ka kurte ka jong u amen ngai ka buram show play te ha ki por ki bala let ka mai pok pok taru dab ram dab sha ha re na do bala shakri utrai om dan ram sho te kataru kadai ka bangi kin tiu utrai bang ngai tho banado ba shakri utrai haram ka syak ngam don sho nado bang shakri utrai usnyo jong ngaru naka ba uhap sho kataru kadai ka buram amen namar dan lele ba pli men to kasngi ngai I we brio tenthai brio usnyo dan sho ba dan won ki balong kumta han re haba shakri utrai haba ngi pan ya kataru uble ben khia I haba dai ka buram sho blai nado bang shakri utrai ting haba ngaduai I kumbai I duai bien de han re ma jong play ka blong ma jing bien haba pi pan do ka do not ya ka ka ba pi de ban pan amen ngapa te ngaduai ngong no ngong try
ngai ngo ai ni ka jang ba mela kur khu nga ai nga ka men sim ka ba khia ka met ka ba khia u yu khli ba khia ka dur ka ba khia nga khia shisha ba ma bale pani ka ba dete namar ka ti ka jok le ko mu yu khli ude ban drong ma ka long ka buram ye ki kin thai te la da hap shi hap te hap khap te la lu kot te ya tho sha utrai te ba ya tho uble uju ba te ba uju ba ngi kin ti ki kerteng jo ubale mu snap ha ba ngi duai amen namar kata ni hap an kin ti la da uble la le ka kam ba ha ba jing ka jong pi ngadong ye pi kin ti ka kerteng ka jong u kam tam ha gi to ki bom i tho le le yo ble pi hap ban ya tho ba leng ba ka jing ya tho ka jong pi kan long pat ye ki ru ba ki i tho yo ble amen ba ni pe shi sho men ta Lucas kala nong ka ba shi pau ka de ka ba khan riu Jaro ba sngau ye pi usngau ya nga ba jaro ba kentat ye pi u kentat ya nga ba jaro ba kentat ya nga u kentat ya uta opa ya nga teng ha ba ni kren na ka diga jaka lane da ka ba ya slop marmeru teng ki priu ki bam sngau tho ki sngau ba tum ba dei mangai ba wan man kren shapi hanre da kren ni ka chen ka jong uplay Bala da ngapen iya ke ka pade kamut banga nga kren ye pi henry don wa pha ye nga bangan kren shapi amen tela da pi ko ngo kamut phila ko ngo yo jisu bala da phila ko ngo yo jisu phila ko ngo yo ble tela da pi kan tat ye ngi ha ba ngi kren ka ba kun ga chen ko jo ble kamut pi kan tat yo ble hi pi kan tat ye kan chen ko jo jisu te ka ka banga kwa bangan ong ya pi baro hatri ka por te wat nom dom ni hapan kren bet ya ka jing shisha nama lada ni kren ka jing shisha kan pelat no ya pi amen te ki ba pon na pedeng jungi kim deng ki ba poi kloi habawan jing seng amen ngapong baro ki ya poi kloi don ki ba poi kloi don ru ki ba poi kloi te kitu ki balawan jing seng chua omlele re lada pila slam pidawan pi habisha pi habamja omde ba pina kai chene chatai te henre lada pilawan jing seng dang kloi lada bisha pinap chongkai pi poi slam te kabot kataru pila sai la nama bele uble chungi uble upok biang por te lada hai ni benta pim long biang por te kumno uble unjuba biang por ki jing duai jong pi amen bon ha ki priu ki la shakri hi yu try ki kwa ba I lok chong in lat no na ka kian lat no na kinjan lat no na ka dros lat no na ka balet kin thai tam ba ka ji seng pat jum pai ra ka por ka biang kata ka ni ka ba sup ba ban pai ha ka por ka biang ten rei la da pi phim biang por kum no bi khmi len ti ba ble un ai biang por te pi ni ha ban long discipline na mar ka ni ka long ka ba sup ha ka de ka ba ke to pi wan ji seng ngam ong re Piwan jin seng aslam plat hap isha hap bamja te dadap nang tu pilawan te pi pai ndriu ba ji rom le le re na ma ble islam na ka jing chakri pim bua man shong hayin piwan bet chen jing seng han re lada pila kloi hi ka por taru pinap ya shong ka ya thok khana pinap le ya ka ai te ngan ong ye pi uble un nom juba yang por ya ki jing duai ki jo pi wan ong ala le ji seng ala puli bible Ten rei pi hapan sngap pi hapan purom ya kapor nganang ya pi ladang ngim long ki priu ki bas ngap ngidon shibon ki daw bangin ai amen ngidon shibon ha ki daw bangin ai ladang ngi long ki ta ki priu ki bang kwa ban sngap ha kapor bangi dang bo tang ki nong tre kenta ha yem umde badon basa ha bangadang sa ha yem ban shat jing shat kade kapali jonga ngane kumno si utra jubampang balai nga kwa sa priu ble nga shat be chi sur shidor shat be nang kaja ka jinta teng teng nga shat lang bat ka jhor ba ka do ha ka jo teng teng nga shat la ka jong ka do bat shijat ka jhor bat ka jinta bat ka ja tang shi phang la dap ngam ju bat jing seng la dang bat jing seng de tang ba nga shitom ha jing long priu mlabiang han re ngam ju bat jing seng Nado mistak masya priu try hado banda mi nama balai han reus ni la depan ai utrai
shisngi kadika kamram ko jongi hanrei ladang ni mampat ban sngap ni don chibon ki daw bangin ai amen ni don chibon hai ki daw bangin ai ladang ni man bangin sngap yo bleng te ngakwa ban ong ye pi ba check ba pi ala di hang ni la se don na bring jong pi long biang por ha pi biang por ha ban wan chele jing se pi ju sngap ru ayu nga hikai man la katayo ayu ki pastor ki hikai man la katayo ha ka balang ka ba pi don la se pi sngap ha pi shah shkor ha te hre ye ka jing tu wai ka jong pi uble om pat sham la juba te ha ba uble om pat juba ye ka jing tu wai ka jong pi tu tip ya ka ne ka wei ba uble udang prang ye pi amen udang prang ye pi bat un prang ye pi hado ba penda mi kum ko to kak siar ka bala prang ka banala ka bat kuno ka mot ka bajanai ka bala penwan dor amen tehen rei la da phim yo juba ngan ong ye pi dei ba pi long kita ki kristan ki balek kelut la hikai shi hikai le ya ka jo shi ka jo le kelut tang ban poi kloi saka jaka ji sakri ro mla ban poi te ki jing duai ki jo pi ro ki shu sa ko tang hani hasun te kum no kan ngan poi saka saka taka khat ka jong play amen namar kata akwa ban ong ye pi ai ba la da dan na deng jong pi ki ba ju poi ha ka por ka ba biang am pen rem ye pi ngai ngan kran ba utrau yo ban plat no ye pi ha ka ni ka sni ba ngi ya buram ya ka por ba play un yo ban buram ya kata ka por ka ba un jumpa na ka ka jong pi ba la da phim pat yo ai ka jumpa ha pi la ya ha ka lenti ka ba dei tu tip ba play udang prang ye pi te han rei lada phis ngau tho ba phim long biang por te kala ka ba mot no na do benta ka sni nang ba ublei ru un yo ban jumpa ye ke jing do wai ki jong pi amen ba ni pet menta jakap kala nong ka paning kong ka khot ka ba khat khandai namar kata ko para bangai bagie jonga ai ba upriu paro unlong uba kloi ban gos ngau uba tot ya ka ban kren uba tot ken ya ka ban bitar kacing ke jong play ko ong kumno ai ba ubriu baro unlong uba kloi ban gos ngau bat uba tot ban kren bat uba tot ya ka ban bitar check sa pi ya la de shimet yo pi long ki badak tang da ka jing bitar shla te long ki batut ban bitar la na pi bitar le khlem nia ka long ka e ka babakla na mar kata sngap ayu ka jing ka jong play ka kren ka ong wak nom bitar long batut ban bitar bat ong kuno long ki bak loi ban sngap hadin habut ma pi nom rusa bet kumne ngan ai jingi kai lupa namar bangala ya denti ngala yu i bhai kane hadin habut ngatet pa pin selong kinong ya selok watang mentar ubu na bring jong pi ha pi ru ban ya selok amen haba pi latte pi ha pi ban ya selok e ki priu te on dala poi ke ta por ba ki priu ki las dam ban yo i pi ba pi las mat jinga seng pi du wai kin don pe ki ban wan che pi ba kin kwa te ban ya koi e ha pi ba pin yo ban du wai nam ta jong ki amen te pi hapan long ki bas ngap namar don ki priu ki bas ngap na tang ban kran yela de da kran ki wi pat um kwa ban ngap amen te ha ko wi ka sni la don kita ki lai ngot ki ba yele duai la khona jingai ha ban wan duai te la yele ya dan lai ngot kita iwi ide bala ha ban ngap kita iwi ide bamla ban ngap kita iwi te ide ba shu hon bet ka bale te itai bapang ikwa bani tho ka e ka badon ha po jongi te itai we pat I ong siong tamen doi no piwan mat ngap itu ne te rei hadien itai brio I bapang ila sngau si imtre su hi ban kren te ha ba ki brio ki wan ki de ban yo ka e ka ban yo ban ai ban sim te pi om de ba pi pen pendu ban sim te pi hapan long ki bas ngap na mala da pin ngap kum no hi pin nang ban ya slok la da pi la ngap ya ka e ka ba I kren pin sup ban duai ru amen lai
noi ya kaba im ya thu hi te wan nan kwa hi ban tip han rei kaba i kwa ban ya thu hi ban long ki bala ban sngap nama ting ting ki don ki bre ki ba kwa ban chu wai no hi kum to kwa re ban sngap ngo tan ta mai thu khana ya la jom mai thu ki wei te la ban sngap te ka long ka ba kla man but lada hadin habut phin salong ki basan lani pila banong pastor ru nga ha hi kai lu bam la ban tip mana ban tip public kun penan kam kum no ya phi amen pihak an yo jing hi kai lupa ngani tho i pihak a por ka bole lo jet inga ban long pastor bon sin ula pen i yang a shang ka kam jong nong sarai bon sin uble ula kran ha ba ngala ong ya i pastor i badai pet yang a ngala ong to sngap uble pen i pau ai yang a im tre ban sngap taru ngalom kapit ong si ong im tre hi ru ban sngap ha ko ke si ka don ko ke jing ja bas ngau si ha ko ke yeng ba don ke jing klat no jong i tai kun kan thai na ka ta yeng ngayo ba nya kendo tak para marwe ha ba ngai kendo tak para marwe ngong pastor ka ni ke la pa man ya thu no e phi ya ka e ka ba ble pen pa wa ba hi ba nya thu na ba ha ba phi dan sang shir ham nam da ble pen i pau e kwa te ba nya thu da pho sni ru kwa ba nya thu te kom ki pastor phi ni ban sngam ayu ki khon long prat ki kwa ban kran ni phi ngaru kum ta la kan tat ka lu sen taru kwa ba hi ba nya thu da ya thu le kom pa kullut le kom mong yo sngau sngap tak kan dia hi bat im ban hiru te hen rei lada umman makna ma uru namar ma umman uplay upen dak hakam jong u amen namar kata phi wa nam long kunta onda pilalong ki basan pilalong ki pastor hadin hapot ki banget ki kwa banyak thu ai phi hapan sngam namar lada phim sngam kom no te phim tek bakada ka jing pen pa ka de ka wan na uplay ne na soitan ne na lade ne onda pila sngap pila kan man bisyar bakade ka wan na uplay ne kade ka wan na soitan ne kade ka wan na lade ne namar kata phi hapan long ki brio ki bas ngap lada phim sngap kamut kata kabomla banlong namar kata barabor phi ban long ki bas ngap namar bon sin ki don ki bas ngap tan tang man kran ya la jong na kran ki wi pa tan por ban ya sngap ru amen tingim dei ban long kumta temen tai ni phai proverb kala nom ka ba khat khandai ka khot ka ba art phau khat khandai art phau to snap ya ka jing pen i bat to pyang ya ka jing hi kai ba men dam long u ba start ha ka ba kut jong me kani ka ba ong ha ka ba kut jong me kamut ha ba kut ka jing em han rai kamut kumno kamut hadin habut amen kani kamut hadin habut phina pe ka ba do ka flick ong hadin habut ti kani ka ong ha ka ba kut rai ha ba kut pe ni long start ha kut ta la pa chun ti ta kut te han rai kamut kumta kamut hadin habut la da phi long ki ba snap ya ka jing pen i to snap ya ka jing pen i to penyang i ka jing kai ba men dop long u ba start ha ka ba kut jome kamut hadin habut la da phi long ki ba snap hadin habut phi ru phin salong ki ba start amen te kat ni ga long ru mane tho i phi ngade ka bri ba snap ba amen ada kren ki badang kamret ne kren ki balasan ne haba ki kren ki pen i ya ya ka badai ngaju sngap haba sngap start amen te om ta banga sngap ya ka jing pen i haba ki pen i haye hasam la ne haba te henrei haba ngale jia seng ru nga sngap ba na do men shara khna ngade ka bri ba sngap ba le jia seng ngara kan mau bai ki jing hikai ki ba shon shap hi nga kan mau bai la lot sang ki tu ki pom don hi ki jing hikai ki ba kam rung re wat habalas ngap ki don hi kita han re on ki jing kren ki ba ngaju kan mau bai namar balai namar bangas ngap han re kam tem na pai jong phi phi long ne em kum ta te han re wat nom long kum ta ki don ki ba sngo tra hang ne te yu hi bet kum ne to kham la hi na kata ka jing ya bun nia Henry dari ba kum haka menna mensi ngam te phila ji seng ka ji seng jo phi ka bun priu na ka bakhin dia dadai ka bun priu le kum no shong khnang sha din uto priu nang ajin kran to sa din na yu khana shong khnang shalan det le kum no nap ya tho khana
ชุเลจารานีโตเลเป็นเลกายโตนั่นปอบันสงับได้ก็ลีชีวิตพีสงทบมันได้อยู่จริงไกอยู่อยู่สงทบอะไรแล้วนับเป็นเลกายคุณลุงหาว่าคุณลุงสงับจ้าจ้าอามันลาบันสงับชูอย่าบนเนี่ยฉันนี่ชัดไตงอะไรอยู่แล้วก็จงกับขมาหักกับบอลบอลจีเซงด้วยตัวนายลำจริงด้วยรู้ละนายลำitu pacuan jiseng itu naik text message sngap lawan sngap bat tu nong duai ru la nong duai han reng kitu gim nai thu khana la nai thu khana bat ngap ong ru tang ha po ying mane mat dei catholic ne mat dei press ne mat dei u fellowship ne ha ba phi let chayeng ya preu ngala yo I bhai kan ne tu nong ajing kren tu nai thu khana to bale bom de balang la jong burom re han re wat ha po ying ya preu ha ba phi la let khnang man let on tap la phim kwa te song ha yeng kwa ban let u tu nong ajing kren kade ka kamram jong phi ba phin snap bau krenชีวิตเราได้กับปอดไว้รู้น้องอย่าบนเนี้ยหำตัวไม่ต้องไปบนเนี้ยบ่มสงับอย่างนี้เป็นทศเสียงี้กี่บาสงับรู้แต่พี่วัดน้ำลองกุมตาน้ำมาราพี่ลองกุมตากัดโตกับบันตาพี่เต็มกับข้างนอกเองจิงกุคูน้ำมาร์งี้ลองกี่คริสตันงี้ในบันลองกี่บาอัดการบัดราพี่ลองกี่คริสตันกี่บาสงบทบหายกี่เอปารอคอยเขาบอกกี่จิงกุคูกี่วันหลับปนเสียกี่ประคับไปตั้งกี่ปอบบะแห่คิดได้กี่บาข้างนอกจิงกุคูฮันเรย์บัลเล่พิมพ์ยก complete เองกับจิงกุคูน้ำบาร์บาพี่ลองกี่ตากี่บอมสงับกี่ตากี่บอมชาชกอนวัดฮะบาพี่เล็ดมีติ้งมันตาเลยเสียหากับชนองพี่เล็ดมีติ้งพี่ฮับบันสงับพี่ฮับบันกุรับอยู่ตรงน้องเกรนอะไรพิมพ์กว่าบันสงับนายเลยเดี๋ยวกับไฟน้ำมันระดับตู้พิมพ์ไฟฉาไฟเป็นนักเตะจรองน้ำมันบัลเล่น้ำมันพิมพ์กุรับอยู่ตรงน้องเกรนอามันน้ำมันกระตาพี่ฮับบันลองดิสซิปลินหากี่บาร์คอยดันกัมกุมกี่จิงไกฮาปอกี่มินิสทรีฮาปอกี่บาลังน้ำมันบัลเล่บากี่คนคริสตันกี่ลองกี่ว่าเป็นยากระตากันลันตีกับบัดเดย์บากี่เวรุกินดูบโยอามันตาลองยาปาราจงอ่ะเด็ดเทียจิเทียนะจะสงบแร่ตาเราวันชีวิตวันละจะบอมได้แร่ตึงพาเทียแกเองบัลเล่บอมจะสงบหากพอมันชอบชักรีบหาอะไรไม่ได้ที่สุดบอมระวังแล้วบอมเลยเด็กคนละเด็กแล้วมันจะพาเทียกันไงพาเทียกันแล้วเทียกันน่าที่สุดชีวิตเด็กบอมเราต้องมันแบบนั้นมันตัดแต่เวลาชักรีบเลยมันชอบบอมชุดแรกลาชุดบอมก็เลยพิมพ์สงับหาบาลาออมฮันเรย์จะสงับแต่พาเทียกันไงมันอะไรเทียชีวิตเทียบอมได้แล้วจีใครจะลองแต่บายก็ไม่ได้สบายมั้ยตลาดชักเรียบเลยเลยชุดแรกมันช่วยตลาดชีวิตได้ไงแล้วมันก็ตาพี่ฮับสงับหากี่เป็นตาบ้าเราคอยได้ไหมฮับเรื่องกี่เป็นสงับแล้วเด็กๆอยู่เลยรู้พี่ฮับเป็นสงับพี่มันกี่ปาราพี่ฮับเป็นสงับหากี่เป็นตาบ้าเราคอยโตลงกี่เป็นสงับได้ไหมกันมาพายกันนี่พี่เล็กชี้งับเรียวกันมาพาพี่ช่วงให้ยังมานี่กันมาพานำมาระดับพิมสงับวัดน้ำประคัดบำรุงสงับอีกจริงด้วยที่จอพี่ฮันเรย์จิงด้วยจอพี่เบรดอีจิงด้วยอุบลิอุนจูบาอีพีบางองอีพีองทรายยุคลีตรงนั้นหาบดตัวอีสันเอบันน้ำหาบชูอุบลิอสงบอะไรสงับเตนิรูอุบลิรู้สงับพี่ชุกว่าตั้งอุบลิบันสงับอีพีตีอุบลิเป็นน้ำสงับพี่หักบันสงับกันสงับเบรดอุนจูบาอีพีฮันเรย์ละพิมสงับวัดขมีลันตีแบบพิมชูออร์ดาร์ไปอุบลิรู้น้ำสงับอีพีบัดชุชกักจีนกระจงเพลย์กันนี่กันนองนากันนี่กันจุฮีกันนี่กันนองกับบักขัดพระกันนี่กันขัดกับบักขัดไลน์โรเบิร์ตของนกอุบะไอจูบาฮาบาปัดยอสเงากันลองกระจิงเบียดบัดกระจิงเละรานยูวันเสียงเราหลับอีกกันนี่กระรูปัดกระแรกลาจูบาเตลปอยชะกระจิงเละรานเนี่ยมันเตสงับชัวสะจูบาเต็งกุมตัวลายดอนกันเบียชงกายกุมตัวอารมณ์Tiladon pada wan nang teh ini pada isu ambet kumta piru sukongo umlang man kongo kelam tep teh kai pili ban tep shua namar pilap no hoy te yo de pat piong yo de par hoy te kelam dak tep wat sukongo kulmario pi shahap sha menjurlang
hak ke bom day aman pihak pan tip shua pi sam ko ngo bat wat pat juba lenda pilayo snow shua snap shua sa juba pat aman snap shua sa juba pat bat kini ka khat ka ba kal nong ka ba kanyo ka khat ka ba ar pra ko no ya uba pin habala snap jar la nyo basta haba usat ya la kirmiang sentor la khen ya u basian ngakan mau kembakan mau no i badeng balaklan imde i ba biang kumangi i don ka jing duna ha do khat met jong i henre ha bai let ji seng ha bai ji seng ba he i la phong sot na mari ba bhabriu ha ta ki ba buonem ki nang perkhat ba be udu basta na bale i ngap jar henre ki preu ki ba shu bon nya ke ke pom so le bat ya ka ba khlem tip wat ada di basta long ba bin oi ni ben bin ni teng ba ma khlem bin re no bale nama ba la juba ya ka bom dei ben juba bro nama bale khlem snap te kham dei te ba bi ta ma kibri pila thrai ba diu pi ba dei ka bi namar kata snap shua sa juba namar yo bo be tu la da snap la omo de basta amen ba ni pe proverb kala nong ka ba khat ar ka du khat ka ba khat san kalenti jong ubapi kalong kababet hakik mat jong uhi hanre utau bastat un sngap ya ka jingpen i kalenti jong ubapi kalong ka jingpet hak mat jong uhi hanre utau bastat un sngap ya ka jingpen i ubastat un sngap ya ka jingpen i hanre ubapi tulong ka jingpet hak kalenti jong u namar balai namar bo om jus ngap e ka jingpen i bat ki priu ki bom jus ngap e ka jingpen i kini ki pasarong ba habala jur ka jing sarong lawan sa ka jing bedroom amen te ngani ko epi ya kani bon ba ki priu ki la ya ikani ka lenti ngan hai tangka example ba pin snow tho ba pin ya lenti kum lo pin ya lenti ki dan bon ba ki priu ki ba menta lale ya kanu ka kam ka babakla itai we ila bakla habala bakla kinong saki shipau mo kila don kinong saki bapi la bakla itu pat namar bala jur pala kajing sarong imtre ban pediang ya ka ka bala peni bat I ong bet ngak lam bakla wat habala peni da kita kinong saki la don kinong saki shibun hare I ong bet ngak lam bakla pat hapreng kata kajing kurkur kawan ya ita iba bakla kajing kurku kawan bat haba kawan kata kajing kurku ila nang pencisya susu bang aklam bakla namar kata pe lada ngabakla hatu beli kurku inga katne kajing kurku kajong beli henry tang taktu katne snem kajang kajing snow si ha kajing em jong kita kipriu kawan lap kajing snow si ha kajing em kajong ki namar beli namar ba kim yet ha ngai ngu yo play habang bakla habang ampang ngam hitom na play ngade ka breu ka bahise bala bakla lapang hare don ru ka por ka bang ampang ngala lepop bet ha ka jing pom tep ngala lepop te ka jing kur ka wan ha ka jing ka jonga kini ki para pat kila ongi nga pila bakla ngale amno nga check yala de bat habang nga check yala de ngalap banga bakla bat ngapla ka bahut kamat bagi jingkur khu ki wan lap bet dei banga khlen le pop para ya kran le ya kata peja ritik krishan ai bai sana lain lak ai bai sana phi tharai bat ba umani yo ble ba in ne umani ble thau phi pet ye kini ki kinong riplan phi wat bagi sakri yo ble baka jingkur khu ka wan lap uble utas na uble utenjo ye ki hatungi long ne em ki bas ngap lada don ki bala pen snow tho ye pi ha kan no ka betta ka pi bakla yet ya lade wan nam ong ba kini ki jingkur khu ki wan namar banga khlan bakla hara ki ha ban chat ha ya lade lada la don sangot palat sangot ki bakran ye ka jo ba pi la bakla pi ha ban chat ya lade na ju yet ya lade na ju let wat ya ka mat jong tra lada piru Kidon kibre ki ba grand persyak ya pi let cekendong duwai hak ma jong ble try yo ngala pen snow si pen ban ye me map ye nga pen pau wat nom shem ye gitu ki jingkur khu na
namar teng ublay sempat ru haba pilek pop nga alamat ikata teng ublay sempat kababun sempat dan ru ki benta ki ba ublay sempat tehen rai haba don ba pegi wat nam long ki ba sarong ban ong bet ba lada ublay syam sngoba on syukur ku yang akan dekat ne hanre lada nang ni na perthai ublay bisharu kabakot syaite namar kata tong nam long kita kiba nam penbet jala dia habadon manu penbet habadon ma penbet long kiba sngoret yet jala de keli no tra la hi keli hi da ka don ke bas ngon ublay unjuba pe ye pi man unjuba bet pinbat bet ya ka khamat ka jong tra tra yo ngala bakla shisha to pen I nga utra pen I hare da pen I be to ka jing sarong wa ha pi tep te pi bakla hare na mar ba ublay u ku pi shim bet ba pi klan bakla te pin sabakla ha ko wekasi amen but kani ka lenong ka bakhat wei ka khat ka bakhat saw ko ong kumnu ha ka bom tan ka jingalam ka basta upat pa uklan hanrei ha ka jingbon kinong perkhat ka jing scam ka don ai mo yu blei ba pidon kinong tarai ki jopi ha ki balang ki jopi ban ngaru ngadon ban hikai pi ki bon ki benta ha jing ya tanti jopi ko man la ka si man ha ba pi wan man kiu sha ka ni ga jaka man la ka siu try but sha ka ji shakri ka ba pi lai man siru te ha ba pi yo ye ki nong sharai ki no hikai ki ba start pin om klon da le ru em ha preng ki jing tunju ki ba bon jan hanren pin long ki ba scam amen ha ba don ki nong ya lam ki ba start ka don ka jing scam namar kata lada klam don nong yalam kalong ka aka ka bas ngau si pi hapan don ki nong yalam ki no hikai pi ki bas start ki ba kunjaman si amen ba chu ka tin ka jong play ko ong no ni pe yohanes kala nong ka ba pra ka phat ka ba sau pinyo pra sau pinyo jar ubalong nong blay usha shkor tien jong blay namar kata ken pi phim sha shkor na ba phim long nong blay kani ka long khor ba ha india ten rei kani ka bentau jisu ukraini ki jiu na ma blay ba ki jiu ki long ki ba kan tat yo jisu long khon jong blay ba long tau mezaya ten rei kam kran ru tang ki jiu ka kran yang ni ru amen but ni te namar bahang ni baro ni te ki ba priang ni utrai tang ba namar philong ki ba priang khiteng khiliang kumbang ong benden don ki ba sngap don ru ki bang sngap te henrei ya ka to ka ba menta shumut ngal aji ni kai yu wat nam long ki ba bitar la yo snoi ka ta te henrei phila yo khon ni ka balam phim bat lan ka tu kam len lei phin salah hawi ka si hare la phi shu se la sngap ki bitar me hi phim dwai hi phim khu slai hi ka to kan ka de ka ba phile klon hanre la phi penchong nong rem ya to ka ji hi kai ba phi be hi ba phin lai phin salat ha we ka si amen hanre la da phi shu snap na me pen bi nang me phim dwai hi phim khu slai hi ba phi ai long hi kum jo ka ta phi de ki ba le klon ba phim long ru na ble phi shu wan ta ban pen de ru kom amen te khamot ba lada phi priang chi teng ya ka tien ka jong ble te kum ta hi ken ka jing kur khuru kan ma chi teng chi yang ini di kilong ki balakan tat sendon ni jisu te henre dan pat ki krustan ki ba hiteng ki priang bat hiteng pat ki priang te namar ba ki priang hiteng chiliang te ka jingkur khuru kawan hiteng chiliang te namar kata what I can ba ki jingkur khu ha ka jingem ka jong pi kan wan hiteng chiliang I ka jingkur khu kan long ka pura ha ka jingem ka jong pi pilastang man shakri utrai ngene tho epi ar ni gilim tingin yat shibenta ka jingkur khu shibenta ka jing tunjo te ha ka jing tunjo phin yo ba thi ya ka jing job phin yo e ka jing job ha ka jing tunjo namar balai namar ba pi sngap ya ka sor ka jong trai namar la da ofan ka jing tunjo ka kamba kam ja te kum no hi on tin tie ka teng ka jong trai amen ki jing tunjo ki ha ban ya na ban yo ban ja ki kamba ban ha ba ka kamba ka ja ka ba ki yo ban tin tie yo trai amen namar kata ini ban long kita hiba na ublay namar ka ting ko jong blay ko no jar ubalong na ublay usha
long no play tu wat ai yang ba je pi ban yin nam long no play na yin long no play tada pi long no play wan nam long kita ki ba shiteng shi yang hare ai pi long ki jong play pura ba pin la ban sngap ayu u play u kren sha ka jingim ka jong pi ba la pi sngap u play un sngap kan ye pi amen ba ni pe chu chu yo andes kal nong ka ba shi pau ka khat ka ba ar pin yo ar pura kita kilang brot jonga kia sngap ya tien jonga banga tenga itho ye ki bat kia bot ya nga amen lara pilong kilang brot ki jong trai ki sngap ye ki tien jongu bat ki bot ru yo namar kata ai pilong ki ba sngap habala hi kai pi sngap ayu la hi kai pi bot ya kan nuksa ka jong u la da pilong shi shai ki lang prat ki jong jisu pi haban bot ya ka lenti ka ba ma u hi ulayan ko wei pa ko wei ka jing hi kai ka bala hi kai e pi na ko wei ka por sha ko wei ka por le ya ka ta ba long no ma nga te ngan ai ya ki ya ka jing im bom jikut bat kin om ya jot chu la no ru lam niu ei ru onam kne tet hat ya ki na ka ti jong a la da pi ngap yo trai pin yo ye ka jingim bam juga ba usetan ru nam la ban kide ya pi na ka ti jong trai man mas no tho ba ya la de ha ba ngala syakri yo trai usetan wap thap ye nga uju pen shoy nga le ki ba pon ki lenti hen re trai uju sya usetan kide nang ya nga na ka ti ka jong trai utrai uju kren ye nga uju sneng ye nga pat ngaru ngaju ngap ngaju i no e ki tu ki e ba utrai usem sungu ha hado benta benne usetan udang wan me ban kun shoot nga ban laptop hanre ngai os ngau e kasur jong una ban long kalang brat ka jong na ban ka ukran ha ban laptop ban ha ban ngaru ngasnga ngalat ken na ka jingkini kan that jong bom man man namar ka to pin long ki lang brat ki jong trai ba to pin snap ba to pin ya ru ha ka lan ti ka jong trai man ini pen kut da kan jing pen pau lai phau du khat ba ar phau jing pen pau lai du khat ar phau jing pen pau lai dapat apa? Hakmi ngayen, hajing kan bat ngak tiet, ladau no nuru unyos ngau ye ngak tien jonga, bat un ple kata ka jing kan, ngan wan rung hapo hau bat ngan ya kawai miet lem batu bat mau lem bat ngang amen lada pilong bayo asnyo ya kata ka jingpit ya ka don ka joki hakane ka sngi ba pilong kita gi bas ngap to wanam pen e ka don ka joki amen ngap ayu ka ting ka jok play ka kran ye pi bat lada pi ngap wong no uang ba ngan rung hapo hau bat ngan ya kawai miet lembat u bat mau lembat nga hawa ong jing kawai pis ngoto ha ka yi kawai dan ayu don ka jing yak men amen don ka jing yak men ki jing bam ru ki babang ki jan ru lam de e ki barem ru hen ki jan ki bat mai amen te la da pi yo sngo ya ka sur ka jong utrai man ba utrai ukran shapi len ba ha ba pi pule ka tin ka jong let's say ha pi le ka lu ka pop ha pop ka jing tet lem jong pi ka kren pi ngap ya kata lani ha ba pi os ngo ka tin ka jong play ka bala kren lang ba ki shakri ki jong u ha ba pi kloi ban ngap kan ong ye pi pin yo mat ya kata ka jing sok ka jing kmen ha pa den ka jing ten jo pa pon chat han rai pin yo mat ya kata ka jing sok ya kata ka jing kmen pa pin long ru ki nong job na ka we ka por sha ka we ka por man ubele ukwa ban IP kata ka jingpen ukwa ban ya kawai ka jing kawai ka kran ka jingmen kalong ka ba si sha ban yo ka jingmen retang kita gi bas ngap ya ka sur ka jong trai tang kita gi ba shkor ya ka man ka jong trai de tang kita hi ibala ban yo ka jingmen ka ba ka perthai kam la ban ai ngai thoi pi dan pun ha gi priu ki pen pau hi shabar ba ki kmen I ku bagi kmen palat ki priu ki oh dapat ya pi tengah isuk dapat ya pi tengah ikmen re ya ka ba shapo jong pi ngatep kadan ka jing mong kadan ka jing snosi namar balai namar ba
pimla ban sngap ya ka sur ka jong trai hen re dan pat kat to kat ne ki bala sngap ya ka sur ka jong trai te shabaru ki kemen ha po ru ki kemen han re ki babon ki long kum ta tak ket ki ba kata ka jing kemen ka dan bat chabar re ki babon ki shupen pau tang shabar han re shapo kam dan jing kemen te han re la pi long pat ki ba sngap yo trai pin long ki ba kemen nado ka donut ka jopi bat chabaru pin long ki ba kemen amen te namar kata to yin long kita ki ba sngap to yin long kita ki ba shkor ya ka til ki trai ba kata ba pin long ki ba poi kloi shala jing shakri te ublei ru un sa yang por i jing du wai ki jong pi han re la pi pin sngap wat no pi lam pi ba ublei un chu sngap bet tang ma u yi pi amen te to ublei yo ban ku khu ya ka ni ka ti te to ublei to ya ai mo te ka jong pra rai